ko himen ko para bay hau try Jesus Christ minda kasngi kaktinu ble ka kod ka wearing iway pa iway banang ward ya kaspa bneng bad ka kaspa bneng kalong ka jingkuid bad niosngo nagashti jongu Petrus bakuid tolong ki bakuid kumba upa bneng ulong bakuid ka jingkot ka jingwer yangi kalong banlong bakuid henre ka jingyale persya ru kalong persya ya ka jingkuid jong ni iway pa iway uksud yale haddu kata banginom sngotu banginom im haga jingkuid kinongya tulupa barim kila wad ya kane kila wad binia ya kane ka jinga bad kila lap bakin lap bad ngilaban lap ya kane ka jinga how Jesus Christ how mensiam bakuid lempa ka jinga trailang jongi nagata ka daw how Jesus Christ ngidon kane ka bor banyale persya iya ke jimbam kuit yale persya ya ke jimbrai ke do but baro ka pop kawan shangi ngidon kam ya ke jinga ka jinga ngimla banyo na ka parte henre ka jinga ngide banyo na uji suhi ubala job ya ubamen bangindup yo ya ke jingkuit ha ka jingim jongi but lempa kane ka jinga ngila ban job halor kie baro but kam kerpang ban im ya ka jingim kabakuit naga binda ka burom jongo belai but news nguru naga gospel minda kasngi ujisu udang benrap shushu shapang kanega jingkot but news ngo minins ni kumno rispa ula wan ban ward ya ujisu bakwa ban im yo mart ya ka jimba jongo jisu but ka jimba kalong ka jingkuit ban yo but ban im ya ka nega jingkuit ngidon kam ban ino ya ke baro but ujisu dang penshai shushu halor kaneka pam pang kumno ngilaban ino ya ke baro but kai ka jimmandoi habangi ino ya ke baro naga binda ban dap da kaneka jinga ngila ban job halor ke baro bad ban ino ya ke baro kalong ka bashitom ban kendait ya ke baro kalong ka bashitom na marbun ki bru kim soutu ya ka jimmut ban wat ya ka jinga jongo blai but bun ki bru kim soutu ya ka jimmut ban im bado blai bad jisu wong habangi ino ya ki bayit ba toin jangi habang ngim snapshu ya ki bayit ba toin jangi neki paralog jangi ki ba kran lai purukam persya ya ka jingkuin persya ya ka jingwat ya ka jinga ngidon ka jimmen toy habang ikin koridor ya uble hadu kata haga jingim jangi habang ikin koridor ya ka jingkuit hadu kata haga jingim jangi kalong ka jimmen toy iyangi but haka juga por Jesu ong banyot dap ya ka jinga kadbanang yo jingkerku shispa sha haka jingim jangi kadbanang dap but kadbanang roy haka nega jinga kadonru ya ka jingtinju kadonru ya ka jingale kabau Jesu kedau hangi kalong ka jingsha leben rengkat bat ka jingwat rengkat bat ka jingim kabakuit ngide ben kemilindiru ya ka jingsha leben na mar ka jingsha leben naga benda ka jinga naga benda ka jingkuit naga benda ka hok kalong ru ya ka bor ba pen kuit bat pen kantang bat pen kerpang iyangi hakiba banlong jongu Kris ngi ha banlong ban im banlong gi jongu Kris ha ka jingim jongi kane kalong ka jimman toy kane kalong ka jingkerku kabau Jesu u tarwa hangi bun gi bri ki kli bale ngadon kam ban im ya ka jingim kaba janai bale ngadon kam ban pelut ya ka por ban duai bale ngadon kam ban kiarna ki pop bale ngadon kam ban ino ya ki basniu na ka jingim jonga bale ngadon kam ban ino ya ka jing sngo ba jonga perte don pun ki jingkli kaba ke briu ki kli bad ke jubab kaba Jesu andra kalo kadon ka jingkerku shispasha naga benda baro ki kam kabangile naga benda ukris bad kumjuru kadon ka jingsha leben ban im ba ya ka jingim jongi ban im koin ha ka jingim jongi kadon bun ki jingge ha kama jongi kam ta suk ban im ba
kam da suk ban im koi nama don bun ki jingale saudong ngila ban kenia kita ki baro kum ga jingsha le bain le se ki brukin ken dai yangi le se ki brukin isi yangi le se ki brukin tarais new yangi le se ki brukin jingai nangi but kiniru kalong ka jingsha le bain ha ka men siam jongi ha ka jingmod jongi na lor ka jingsha le bain ha ka do ko himen ko para tongin duwai ha ka ne ka yukrish bakuit naga benda ka jinga ban im ya ka jingim bakuit but kumjuru bandap da ka bor jisu barabor ha ka jingim jongi knamba ngilaban kindiu yaw jisu ha ka jingim jongi da ka bayino ya ka jinglong jonga po jisu be it karko kardo yangi pensle yangi bangilong ki bri bat thalot ba kwa bandon lambat me yarap yangi ha ka jingwa jingtip yarap yangi ha ka jingwa jingkuit yarap yangi ha ka jing ele jongi ban roi ha ka jinga jome en yaro ya utrai Jesus Christ